ki babania. Kalong ka senjam ka bakongsan, ha Kaba ka Iingshari ka Hakhlieh du Jongkari. Kala Pynskhem ya ka rai Jong ka Sorkar Pdeng, ban pendam no ya ka artikel lais pa nyopo, Jongkari ti senchar kari, Kaba penkub bor kerpang ya ka jela barim, ka Jammu and Kashmir. Ka Sorkar Pdeng ha usnam arajar khat khandai, kala pendam no ya ka artikel lais pa nyopo, bat kala phia ya ka te ka jela, hagi arteli ki Union Territory, ka Jammu and Kashmir bat kaladang. Kani karai kalawan na kamiet ki nong bishar ba lalam khamat da Chief Justice U.D.Y. Chandrachud. Kaba Pynskhem ya ki jing ujor persya ya karai ka Sorkar Pdeng ban pendam no ya ka artikel lai spa nyopo saus na menchwa. Haka weipat kaliang umentri rang ba du kari Narendra Modi ula ong ba kani karai jong ka Iingshari kan long ka basa ken mau bat ban rap ru bakalong ka jing ai jing kermen ka roi kapar bat ka jing ateli ha Jammu and Kashmir bat ladak. U mentri rang ba du kari Narendra